Te hello paralok, te kumno phi long, phi leh khreh kot bha ne, te kumno, te sa comment hapoh lada phi khreh, lada phim khreh. Te kumno phi la biang ka prepare ne, sa tang shi sngi ar sngi la dei ka por thoh. Te kumno, bun na pdeng jong phi kiba trei shitom ne, bun na pdeng jong phi kibym trei shitom ne. Sa comment kibym trei shitom ne, katno kiba trei shitom, kiba trei shitom te ki tharai kim treh ban comment. Te sa comment kibym trei shitom ruh, kibym pat khreh bha. Oh, ngeit ba phi khreh te phi khreh hi, hynrei bym pat khreh bha phi, bym da prepare bha. Te sa comment hapoh. Te mynta te nga la kulmar khlieh bha, namar ngam tip shuh ïa kaei ngan khreh, ïa kaei ngan ïeh. Namar la bun palat te ngam lah shuh ban pynkhreh, ngam lah shuh ban revise phi, ban revise. Ta ka daw te sa tang shi sngi ar sngi la poi, te tip shuh la kumno ngan leh. Lah ne ban thoh, lah ne ne. Hynrei nga khreh tang ka GK mo. Nga khreh tang ka GK bad ta, tang GK. Ka ïa maths tang khyndiat. Ka maths tang khyndiat mo, English te khlem peit re. Ka maths te peit hi malu mala. Bad nga khreh tang ka GK. Te mano ruh pdeng jong phi ba long kum nga, nga khreh tang GK, peit ka maths malu mala. Bad doh ïap ban khreh ka GK. Oh, nga pule kot te la slem hi, la shi bnai ar bnai nga la pule. Nga khlem, nga la slem hi pule la shi bnai ar bnai, kumba lai bnai hi nga la pule. Te ban leh revise phi, ban leit mareh ruh khlem ïoh shuh re ne, kata ïa tang shi jam ruh ym ïoh shuh ban leit mareh mo. Namar ba la focus beit tang ïa ka kot baroh shi sngi beit, hap pule kot beit. La long kum ki dkhar phi. Mynta la shi taïew, mynta nga long kum ki dkhar, hap pule kot baroh shi sngi khlem ïoh mareh shuh. Te kumne beit baroh shi snem, te baroh shi snem ar snem la kumne baroh shi sngi ban pule kot te la long IPS phi. Te kumne te ka long depress bha, ka long stress ka jbeng, ba ka long mynta phi ka pule kot te ngam kwah re. Ka shisha ka pule kot ïa nga, dang kham suk ka mareh ban ïa ka pule kot. Shibun kham suk ka mareh, namar ka pule kot te ka ktah ha jbeng, te ha ktah ha ka jbeng te ka long broken bha. Dang kham suk ka mareh mo, la dei ba thait ba ngiah ruh, dang kham suk ka pynshitom ha ka ja, dang kham suk ka ba shitom ha ka met ban ha ka jbeng. Ko met ba ha ka mynsiem te phi. Dang kham suk ka ba shitom ha ka ban ha met ban ïa ka ba ha jbeng bad ha ka dohnud phi kumta. Te ka pule kot te long kaba eh shisha. Nang batai kumno ka eh. Hynrei nga ruh don interest re ban pule kot phi. Kiba don interest ban pule kot te ki sngewbang ka pule kot hi ban ïa kaba mareh. Te ki exam XI leh nga ïohi ma kein ba ki ai jingkylli kiba kham suk, ki da suk shisha, ki bym pule kot ruh ki lah hi jingkylli SI. Oh, ym dei ba kim pule kot, hynrei kiba pule malu mala ki lah beit ïa ki exam GK. Hynrei ki SI te ki lah ban ïa bit tang ha ki essay ne ki kumta, ha kitu ki long story, tang ha kita hi lah ban ïa bit. Hynrei hi short, ha ki tick mark te kim ïa lah re. Namar ba pule tang malu mala ruh ki ai bajem bajem. Hynrei ki ai dik ba eh ruh eh shisha te kumta phi. Te sa like, sa subscribe, te sa kyrshan ruh ïa nga ba ngan poi sha, ba ngan poi, ba ngan ïoh 100 dollar mo. Kata kein ba phin kyrshan ïa nga ba ngan ïoh 100 dollar. Te khublei shibun mo.